Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Jaiñtia United lalong syndon kum ke Lahduh haka lympung ïalehkai 14th Kiang Nangbah Memorial Trophy Super Division Football Tournament Ladthadlabob bala pynïaid ke Jaiñtia District Sports Association WJDSA kabla long haka ni kasni saitjaiñ tarik Risaw madan Kiang Nangbah Stadium Dongmihsngi Jowai. Kynhun ïalehkai jong Jaiñtia United kelayo ra ya kani kanam job hadien baklala ban pynliem da argo la not ya Ladthadlabob SC haka jingïakhun phainal bat ya kitei ki argo na Jaiñtia United la thep marwei da rangïalehkai jong ka Buromlangki Salahe haka minit balai puar bat ke minit bat kendai po. Ya kani lympung ïalehkai phainal jong ka 14th Kiang Nangbah Memorial Trophy Super Division Football Tournament Ladthadlabob lawan ban sakhi haka besdang jong ka jingïakhun da Sniawbhalang Dhar MLA kum ukongsan ubulong ru menteri ke sarkar jela ubadipet ya ka kampun Risaw bat kitei de kiblai dan lang haka ni kasni kinthup ya udalai ka ilaka Jowai ma puramon kinjing district sports officer ma ke pasa honi general secretary ka WJDSA ma lamat o lalu Prafula Kumar Boro MCS Additional Deputy Commissioner WJHD ki MTC kinongkit kam association kinong mi khmat na ki club beper na lor ki de ki bla sha khot ngobha haka ni kasngi la samru ya ka khusnam sha ka kynhun jong ka Lahduh ka champions da ka song pisa ka ban ripo hajar tingkal lembat ka trophy ka kynhun bawan ba runners up ka layo rong ya ka song pisa ka balai pesan hajar tingkal lembat ke trophy.